Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Nohprah Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Khubor Pibaro sampai ke Batesi TV, sistem yang baik yang supaya pi Syekh Khubor hakimat bat hakabas sedang ni pai Syekh Khubor nak Kylleng ki bentah jong ka jela. Kalau dan ka jingja accident hak step jong ka life way trick Nohprah asa pusau hakapur kendai beji am step ha pernai. Ka jingja accident kadai namar ka jing feel break jong ka truck he. Kini ka truck lalit tendra ya ka kali pick up hadin kata kala tendra saya ka local taxi bat saya ka truck he ka bayeng hasurok tad hadu bakan na yang haju. Henry hak ni ka jingja amshim ladan pamensau. Ka Nohprah Sports Club kelayo ra ya ka nam ladu jong ka first football league tournament anta apsa bala penyat da ka Smith Area Sports Association hadin bakalala ban peliem ya ka Smith Lumkensai Sports Club da argo lanot ha ka jingkun ya ka final hamaran Smith ha ka live potrik Nohprah arasa apsa ka Nohprah SC kum ka ladu kelayo khung ya ka song bisa ka basan pusan hajar tingkat rengkat ka trophy bat ka Smith Lumkensai ka bawan baar kelayo ya ka song pisa kaba arkosan hajar tinggal. Ka Joint Action Committee jong ka dong namchiang kelapen pau ya ka jing sngokia namar ka jingjot rathai jong ka surok ba National Highway 6. Kadai ka daw na ka jingkit palat pu jong ki trok kit dewyong. Ka GAC kaloong ba kambishni ya ka kamai ka ji jong kiwei. Hendrei dei ban kit katkum ka jing thau balabu khnang ba amdan ka jing ta ya ka surong. Kala kentu ya ka sarkar ban shimkhia ya kani balada ka sarkar kam shimkhia ka GEC kan kem daladihi ya ki trok ki bapen khenya kaseng ya ka balatip ru kum ka all khasi jaintia hills farmer association kala yo lat ban let pet jingo ya ka jingim bat ka jinglong jingman jingkinong rap ki baran ha ka jala kerala lengba ka jingalam jang ka Meghalaya farmers empowerment commission ha ka ba ki la yo ban pha arpusan ngot kinong rap kerala Pyrthei yeleka jong ka Light Core Sports Club kila yo ra ya ka nam la do ha ka lumpung yeleka football Kylleng Sports Association Women Football League Tournament arasa apusau hadian bakala ban peliem ya ka P4 Right Football Academy da argo lanot ha ka jingkun final hamaran first ground SSA Stadium kabala long ha ka live potrik Nohprah arasa apusau Hagari ka sngikut laidon lang MDC jong ka Nohprah constituency uba lambor malnyang kinoyalam jong ka Kylleng Sports Association berkiwei-kiwei. Bentapan ya phaj Khubor na Kylleng ki benta jong kari. U midrang ba ka Manipur u Biren Singh ula pan map halo ka jingya kan at hakate ka jela ka balashim ya palat shispa praphongot ki minsim brio nadu ubnai jimmang arhaza apulai. Ula pen pau ya ka jing sngokia halo ka jingya kan at hapring ki jat ben rio ka barang yai beteng bat kerpat ya ka jingma da ka bakermen bakan wan biang ka jinglong jingman ka basuk ka basan house nam arhaza apusan using ula kentu ya borok ki jat ben rio ha ka jela ban imsuk imsan bat ban tre na ka benta ka lawai ka basuk kawai ka long kami na Bangladesh berkun jongka ki basa be an Delhi na du usnam arhaza san da ki kot kisla ki bathok la shabe no haki pulit ka nong ba Delhi ka Nazma Khan berkun jongka Naim Khan ubadang arpo arsnam karta kila syakem hadian beki pulit kila kendra ye ki nongwan buhai shnong bean ya kini ka jing syak be shnong la pelong kat kum ki kendon jong ka office penrung kerteng jong ki bari na ka benta ki jing rakis nama thamai ka Chennai kala bu hadu arpusan hajar ngut ki pulit ki drone bat ki CCTV man penne ya ka shong suk shong san ka jing pahara ka kentup ye ki Jakarta Lasi ki jing kendra kali bat ki jing khang ban thang bom bat ki jing pensawa ki pulit kin plet jingmut ha ki jaka ki bakongsan kum ki rut duriau bat ki surok ki babun beriu rengkat baki kenhun bala pendam na ka benta ban pet benya ye ki kali bat ki nongnya kali ki bala buahan ki kenhun sumal bat ki bor pahara kin long ki bapen kre ban pentikna ya ka jing shingai ka Bengaluru kalabu nyau hajar sanspatli ki CCTV ban pet benya ya ka jing rakis nam thamai bat ban pentikna ya ka jing shingai khamtam ha ki jaka babun beriu kum ka MG Road bat ka Koram Mangala ki pulit kin terekam da ka baphong iki jan rio pat ba bat ya ka jing pahara but dien pha da ki officer ki bahe nalo kata la pentrekam ru ya ka jing penjari ban aila ya ka jing di drug sakaleng kan zela midrang ba ka Tamil Nadu MK Stalin ula pli pat ba ya ka jing king yet ka beningkong jong ka India hakan ya kumari ha ka live potrik Nohprah kini ka jing king ka bajrong nyau punyau mitar bat ka pengkyang ka ba shipau mitar
Kepenyaso ya Vivekananda Memorial bat umon jong Thiruvalluvar kaba ai ya jingyo I kaba pla ya duriau kaba dan syapwa. Late ya haga jinglot kaba lai punya kulur tingka bat kedi jingki ka ai ya lenti kaba itenan bat kaba la ban poi hapdeng ki mau kerteng kiba bujli ya jing syakri ling kaba menshwa. Haga ni klip mat pan ya Pash Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei. Ka Russia kalapan pau ya ka jing pemhun ya ka jing temu ya sup jong Presiden balajit jong ka Amerika Donald Trump ka bakentup ya ka jing penslam ya ka Ukraine balong dekot jong ka NATO bat banbu ya ka shipa ya sung. Haga bai pakalyang Presiden jong ka Russia Vladimir Putin ula a ya ka dak ya ka jing long la keluar jong banyak keren batu Trump ubala kam ba ula ban penkut nok keluar ya ka te ka thama andau la shipti ya ka shuki Presiden. Ka Syria kan pelong ya ka National Conference sa Damascus haka saw bat santri Kuala Lumpur ban sandur ya kalawe jongkari hadin ka jiklem no joka sarkaru asan. Kini ka jingalang katmu ban penduk pendam ya baro ki kinhun king atyar ban shna ya kariti sensyar ka batmai bat bantaw ya ka sarkar hapo shibenai haka ba kinong mikmat ba per kini shimbenta. Ka jing sensyar jong asad kala shapin klem haka jinghyar thma ka bastan da ka hayat Tarik al-Sham hau benai Nohprah. Secretary General jong ka UN Antonio Guterres ula kentu ban pelong ya usnam arhazar alpusan kum ka jing sedang ka batmai haka Khubor snam thama jong da ka bapen pau yiki jing kum ka jing thut jong ka sun beneng ki thama bat ka jing bamiaran kan. Ka South Korea kala itu ya shispa nyop sangun na ki shispa nyop khandangut ki balayap haka jing hab ying sun jiju air haka ba ka jing persang kadang ya shakmat ban pentikina yiki sangut ki bang sa namar ka jing bamya hab jong ka DNA. Ka jing accident ka ling sun ka bala penyap ya shispa nyop khandangut na ki shispa prapwingut ki badan ling sun batang angut ki balai im bat baro angut ki dikinong tre ling sun. Kijing tokit kidang ya shakmat ringkat kijing kershan na ki he jong ka US bat ki borsen shar kidang pelong ya kijing jurip ya kijing shingan jong ki ling sun Boeing 737-800 jong ki shipai bat ki ling sun jong kari. Kajing lej ontep ya President berim jong ka US Jimmy Carter kan long haka kandai trip Kuala Lumpur ha National Cathedral ha Washington DC kabay hab bat kasngis ngaulam jong kari barok kawai. Jimmy Carter ubalak lat no hakarta ka ba shispa asnam an penkop buram ha US Capitol na duka nyau ha duk kandai trip Kuala Lumpur ha ka ba kibriu kilaban ai buram. Kindan ru kijing le niam ha Georgia ban pendan buram yu. Latib yu na ka benta ki kamera briu jong bat ula job ru ya ka kusnam Nobel Peace Prize house nam arasa a. Ka World Health Organization kala kentu ya ka China ban ya sam ya ki jingtip halo ka jing sedang jong COVID-19 da ka babanjur ya ki jing don kam ban amburi ya ki jing shisha kenang menyada ne ki jing pang klam hakipor banwan. Kini kala jahadin sansnam ba uniuk nyang jing pang ulami. Ka South Korea kala penmi ya ka hukum an kem ya President Yoon Suk Yeol ubala sha suspend hadin ka jing penmi ya ka an shipai jong kabala penmi ya ka jing ale persha kabala pelong yu ban sha weng no nakashuki. Kani kini kesian ka benengkong haka history jong ka South Korea bakla persang ban kem ya President shwaban pendep ya ka jing tokit ban weng kam ya Kipulit kibaladan habar yang sa jong nrei kamlong kabala bakin kem mardor namar baka kenhun pahara jong kadang khangla yaki. Kajing sha weng kam jong kalawan ra ya kajing kabakraw hakasan Pyrthei jong kari. Presiden jong ka Azerbaijan Aliyev ula kentu ya ka Russia bakan siu bai luksan yaki bahayeng jong kibalayap hakajing hab kaling sun. Ka Azerbaijan kalakam bakate kaling sun kadai kabla sha siat hakibor ya da sun jong ka Russia. Shwabakan hab ha Kazakhstan ha ka Arpsantrik Nohprah. Ka Russia kalakular banwat bat ban pinshitom yaki berengketi hakati kajingja. Katung lapoi roshubukut jongki Khubor hakimat kimat. Kajing ai kublis nam thamai ka basuk ka bakmen bat ka badap jingkerku ya pibaro kinong pet jong ka bati CTV. Kublai.